Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian kajing abat ke KSU Langkan Ma area unit iki khat arngut ki Subanong Bangladesh ne ka step jong ka hendeu tarik unai wieng arja arpasau na thain nong jri bat nong halam ki bala rung tu osha India da kajing tmu wan bu haishnong namar kajing don jong kajing ka ja hari Bangladesh ka KSU Southwest Khasi Hills District hamda Islam ha ka juk kasngi apo kajing alam usamla forward man nong ram president kala lej ban kendo yu ba bi maulong deputy commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District Hagani ke jinga kendo ka seng kala yu ru ban aya ka kwat jing tho bat kala pun sngo ho UDC bagan ka kam kade ke bala bun sin banak leng ka seng kala kran halor ke jing yo ban rung tu ki nong Bangladesh man ka por lingba ka jing don jong ki brio ki bayarap ban pun rung tu dak ba shim da ka pisa ka seng kala pendam ru ki BSF ki bam shim na shim khia ban pet perman ya ka jing rung tu jong ki brio ki banabar man ka por shushu usamla forward man nong ram habagran shikla patai khobor ula ong Baka bakham si kalong baki BSF haka jaka bakin perking ka jingrung tu jong ki bari haki jaka khaput hendrei ki bu khatam talasi penban haki shnong khasi ban penwit penban haka yat ka yeng jong upat ba kum hakhat pramer bat halat balat kabala jengai de ki phau kilometer na border line halor gani ka benta ka seng ki SU kala kentu yu UDC bo nya kran lem bat BSF khnang ban khanglat e ka jingwan kiyo ka thap jong ki brio ki bana ki wei pat kiri Shushu halor ke jingo ajing tep bagi don ki brio ki balong kum ki dalal ki baju penrong tu iki nong Bangladesh ka seng kala kentu yu UDC ba udi ban patha iki tanat pulit jeng ka district ba omde ban kem tangi ki nong Bangladesh handai di ban kem iki ni ki brio ki balong ki dalal ki ba penrong tu ban kamai pisa tang ban bentoy yala de shimen ha ka juka por ka seng kala maham iki ni ki brio ki balong kum ki dalal ki baju penrong tu ka seng kala maham balada kan lap kan shim da ka bating e kini ki mo pek kini kidong hado khat arngut te menta kumne hi ngin IT no station thanat ai ba ki borjok an kile e kabdon kam hadin ba menem step na kaleng jong ki dukhat ki jongi na po jong ki isu lang kan mai re net klayo ban bat e kumba khat arngot e ki khar balang desi ki ba layo jing tep kat kong baje tu ki kalang ki wan na po sanam gan district jong ka Bangladesh te bagi wan rong tu po India ka ba ka jing wan ka jong ki ru long ka pau sai bi thik kumba ki mot ban wan bu hai snong hai kan tam hapo ka tu ki thang hi bro ko wei namar nak tu ki nong wan rong tu long ba amde tang ki sanrang ki bawan bagi don ru long kumi ki don ru kolong na ki tu kar ngot te menem step nak lang ki isu ki obat dan nak le obat ki mot ba ki IT bor jok an ba ki le ba dong kam te hadin kata pat long ba hadin katu ka jingja menem step bat ka jingja ka bana ka por jong ka jing warung tu jong ni kar Bangladesh lang ba ki than border dong sabe selesek kala penlong bang ngi sen mentaksi bangin wan ban kran ya deputy commissioner jong sabe selesek ban penso bang habede bat kani ki issue ka ban kong kalong ban kaleng jungi ka bang lakran ni so ban peram juri ki BSF ni so ban peram juri ki BSF namar hajing syak mut ba ki BSF ki dai ki ba khmat ban pe ya uput usam ne ya kathan kaput hapo jong ka ya kari India berkari Bangladesh tengi tip hiru bau BSF udon gitu kithan nadu kithan bakli nadu kithan nane na po go makat barkon pa tertar hari ka basusi pot kalong ba nakapor sakpor kalong ba kini kibri menabar kilat ban roto po India bat ka ai ka bakam sngo lengo susu kalong ba kai bangilap ke jile BSF kalong new BSF kalong ba hajaka bun pej perman ya kan than bordar ban pej ya khar Bangladesh ban khangla de khar Bangladesh kin rong ka India kum menne hare u ki le pat ban kiu sakini ki surok ki bade kisnong khasi ban panthut kala ya ki trasnong ti kanai kalong kai ka ba nakaleng jungi kum sangi kwa bu jing kali ba kita ki spy BSF kalong kai ka kamera mski hatu ka kamera mski kalong ban cek ban penwit ban haras ya kita senong ne ban ker banda na kani jingwan rong tu jing ki khar Bangladesh hapo jong
kari India lengba ki kaput jong Southwest District te habade bakani lakran disi ngikran ka basai ba nakaleng ki border district kidai ban kran ki BSF ba kidai ban concentrate haki 0 point lane hak tu ki thang kaput re ba kimdai pat ban keu sa kini ki sajrong kidai ban concentrate so hak ni thang kaput nang ban la ban eda ya ka juruk kertlap jong ki breu manabar napo Bangladesh kabar pat kaba nakaleng jungi kasang ya pan sango so border district kalong ba klan da thau klan da khanh udai nakaniam ayu udai Hindu udai Muslim hare kasang hi kanorim kasang kalong ba ukhar Bangladesh ukhar Bangladesh but ya khar Bangladesh compare udai niam ayu udai Hindu Muslim udai Kristen nakumta tartar hare nakaleng juki borstrik but ki BSF kidai pitkana ba kidai ban bat but ndak bat kalong ba kidai ban penpai be jek bakum kini breu lene ban le ek badong kam nomor kumbalong menta kalong ba wi ba kadon ka jing lajlan khanta mau haki kaput wi hot kadon katukani ki fencing po hangpi ba kadon BSF balongo kalong ba wala ki BSF don gumakat don bakli hre kar Bangladesh ki kiu hi na kitu ki jaka ba ki dan ki outpost jung BSF te kata ka de ka wai kabalai ka ba nakaleng jungi ngilakran kalong ba namar ngiyo jingtep bahapo Southwest District kemud ba kidan kita dalal ki ba yale ban penrung tu ya kini ki khar Bangladeshi sapo India kata kade ke jing sisa ba ki bubun ki dalal ki yale ban penrung tu khar Bangladeshi sa India te nakale jungi basang ni lakan tu UDC ba lakno kolong ba bat ke ba ude ban direct ya ka tranat pulit ru jong ka district ba kide ban pej banyak bat omtei ba ban kem tu khar Bangla hare ban kem ru ya kita ki bro ki balong ki dalal ki basim bisa na khar Bangladesh ban penrung har India bat nakaleng jungi masang ru habade ba kini ki bro bisa ban mahanjur ba ladang ngilap ya ke bakum gini nomor kumba ong mene ba sutu kai ke bajam mene hapo nonglam kalong ba kini dekhar na kelon rung hane ha ka jala ka jungi sa katu kathan lada kali ang khil lada pha ang ba kile phano ana kim tipsu takalti kani kapan i bakidon kan jadalal ki bon alam ban pan poe ki se utu ke jaka re snubok kolong ba habal abad dukat kasang kilap satang ini kabalisi bakim lamsu kita bakum kita ke dalal tenak lanjungi tentu border district bakin le barang kam nabde gin dalal ba ki bajumlin ban penrung tu ban simsa na Bangladesh ban rong ha po jong kari India te ka bakhadu ka bana kaleng ni kran kalong ba bante la kam ha bide ba kani ga jong rong kharklap jong ki bru mana bar nap khantam na po Bangladesh kalong ba kadon kam biya ka jing eslok lang jadi selok lang kalong ba ngi akan tu district ba ki de ban khot ka join meeting ha ka ba ha ka join meeting kalong ba ini ba de ban khot lang ni BSF de ban khot ya ki ne lam snong bat kun ta tarter khnang bikin yo ban thir ban tai khnang ban yo ban pau ban kran ke jing sha ban wanra ta kalap kelanti ba biang lani ki kan ban thau kelap kelanti ba biang ban pentingna ban ani smart kanum dan su ka jong tu jong ki Bangladesh apo jong ka ri jungi lamba ka Southwest District seban naklang ju disi ai hakaji kudu ini kolong ba naklang ju si Kremlin kuburi ba kadon ka je pasang rutu jong ki Bangladesh leng ba kathang kaput jong ka Southwest District kuburi ba kadon ka bakum kata bat hakaju kupor par ulakular ban simkhya gimat ki ba nging lakran bat khamtam naklang ju ur ai ka assurance ba un khot ya ki BSF un khot ya ki nelam snong jong kathang kaput nang bang yo banes kin yo banes lok lang banes keren kumnu bante lakam ya kati kadong kathang ya kati kadong kathang na ka jingwan rung ji Bangladesh ka jingwan rung katlap jong ini ki Bangladesh ka jingwan ki Bangladesh hoj na kapor sa kapor na kleng ki isu ngi ji kendu ya ki border district hare kamut pat ba ong ngi sia kendu ba ngi song kya thai no la ngi song no hare ka kabum hare kai bang ile kalong pa na lor bangi pensau ki bor kulit ki border district ya kata ke isu ta kamat ngurung Bangladesh ni kenturu ya ki units ki jungi circle jungi bodon thai kapur bakin le ela ka banta ban pej ban long ki pej ngor ban pej ban kem ban bat
ladon kita kar berisi ki ban kiu hopo jong kani ka caka ke juni